Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Everything you say to me takes me one second to the edge. And all that's a break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one step closer to the edge. And I'm about to break. Kalinti ya ikejat benrung syaka shlem puli jong ki samla kanthei ya kabala tipkum kaledikin college Shillong kala long menta ka khtem jong ki khna shong surok ki baju imsngi tang ha ka jingdi kiat bar ha ka jingdi ganja kani kalinti ya ikejat menta kala long ka parking lot lani ka jaka panieng ya ki thuk ashaka bar ka jaka li road libar namar kani kalinti ya ikejat kadai ka badon kham shakendong jong ka shnong kiting road ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization kala yo ujor halor kani kala pentip shakibor sinshar jong ka East Khasi Hills District badha ka pratrik unai wing ar hajar puar kat bagid khot jong ka seng bat ki bor sinshar district kidang penlong ya ka jingjurip ya kani kalinti ya kejat ki bralap ya laingut ki samla shenrang barjala ki brang shong di secret hakendong na kaliang ka hito hadin makalayo ya ka jing ujor ha ka pratrik unai wing ar hajar puar kala hiar jurip balap ya ka jing shisha haba kali na ki samla kanthei ki ba puli haledikin college kila ya thu ba malla ka por ki shinrang ki ba jumlian ban shongkai ha kindong ha ka ni kalinti ya kejat ki jumlian man siaw bat ban kan kinchlen ya ki kanthei ki ba yaj ba yeng na ka ni ka jaka ka jingwan chungi sakani ka jaka menta gani budan hapok dailat kiting road kade hadien bangi ujor na ki pajba ki longkme ki longpa ki khna balik kelas sangne ki ongba kane ka ketem gala dei ka ketem ga baki kato kane ki bomde ki paradok prasnam chungi pale se ki don katung ngot ru ki bana ka kijat benre ku chungi ki bese chong ne ki sadi kenja ki sadi kenja bar ki sadi kiat kisah yang bersenih ki yang halat bentuk ki kena bentuk ki balik kelas hantam kene ke kalinti ke banyak dedikin college bat ne dengina kalian gojongi ngimpa bensim ka anya kti ngila ya khotlang bat ka bor district administration tengila poi hang ne bangila be ru gitu ki be song halat hang ne ki bedai na ki we ki jek benre ki bedai ki khar dengina kalian jungi nginum ailat yono ru do be no jek benre ru uban wan song hang ne bat so sakawi ru kila i ya ba menta kila impose ka 144 RPC hapo barok hot ka Shillong agglomeration tengi sungkhya bat ni wan pe hiru ba kumno kila ban ada yo khasi ka tre kam ko 144 RPC bale yikin nong we kintre tade halar kata kanong din nile check nile pej bat mener ngila la bi kato kan ningut ki khna ki basong to ngila be ki bat ngila konturu ya ka district administration barangkat police banum sha shu ban bu parking hangne like batang itu ki ba one school tab nang ta ki happen disperse na num kumta dangila gino ki baldi kencana ki ba le ke if teasing nakalian ko ka seng kan ai no ke jing snang but nang ne shakmat ni labu ka jing maham ya mano ki badai ki khasina ki nongwei ru ki ba shong thar la thang ne klem jam ki dei kin sa sha pun stam ha ka seng badai kat badang don hi ke hito ya ka bri nyu trap min pe hi bat khnang ban khanglat ya kan ni ka jing sniu ka ba hapo ke jela ke jungi kamdon chu ke jong ke jing song sok hantam ye kan thai tengin kalian jungi ngin jai pudien bat ngin ai ru de ke batang la dengin rang lap ang ne skmat ba don ka jing le klemokor nan de jing song tharla ba jungi majestic ba runi ngila ong bye hangni street light ru de ban biang te kila ong ru kin kerpa di kini ki hotel ski badan hang ne bikin bo no ye ka CCTV nang ban i mano ba yat mano ba rong nang bangin lap ru bat hang ne ngila konturu ye ka kalian ka understand banyak kan cantonment board ban pungkhoi na ni jabo jaban kana kalian ka district administration ngin pe kato kan sini ada ngidang yo shishu ki complain lingba ki email la ne lingba ki kino ki complain ki bawan changi ngin simbe kat kum ka an niru kisit dan kapal kisit siang kisit kim kam sanganta kisit benthut itu kisit keran dan kisit pendam itu kisit song be hang bang khasiru kita khar bun te big shit ya di hi am to reset lap to dan kapal kisit kidan kapal ki khnyat i we kum to da
Kita hantam daya tang arho di kishit kenyat ya parlok untuk kan. Hina sendat. Dala janmiat parat kuntu tem sada. Dikenjar kini ki nak dikenjar kini tiap di kita je bagi lap deh. Dari kat kini ke parking bukan pentut. Tak ada ya. Bantuan kena parkir ni terus. Bagi ni ke cekat sebar petar. Tapi nak astu am kini di kontrol. Jadi emergency face. Jadi ini time ki hang ni lah haban wan kali. Nak kalau ni parking take time. Lah sempurna dah. Hanya kami long in yo ban uprip nak ko ya kam up lah blok. Tak macam ni. Kibasong ni. Ah, hang ni temang ong dah. Mestap udan, mesir udan, mir udan. Lalu kita install di kalau light. Akan junah ya dia.